him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Kajing puli na kitab u Isaya. Kalenong gaba kendai kedkot gaba ar hadu banyu. Kibriu kibalayat ha kajing dum. Kilayo iya kajing syai gaba krau. Kitu kibalay syong ha kari gaba dum tiu. Haki lapalang kajing syai. Melapen roy ya kajait benriu. Melapen krau ya kajing kemen jongka. Kiyasyat kemen hakmat jongmi. Kumbaya kemen haka ayom on. Kumbaya kemen kibriu haba kia sami kimar clear white. Naba ya kajuar kababan kia ya u. Yau ding bo ubahalor terpeng jong u. Bat yau syabog jong u. Nong ban ben jong u. Melak dia kum hakasngi ki median. Namar ya kajuti jong upalwan. Ubayat kerdem ha kajingki wen katma. Bat ya kajan pong kabalalati da kasnam. En satang kum ya kad ding yap ha kading. Naba hangi lakha yaw kun long, hangi la ayaw kun long. Bat kabor sensyar kan long halor kitarpeng jong u. Bat en sakhot kerteng ya u. Unong ay boj bapala ublay badon bor. Ukpa bam jukut usim kajing suk. Ya kajing roy jong kabor sensyar jong u. Bat kajing suk kanam don kajing kun. Halor ka khat udabit. Bat halor ka hima jong u. Ban seng nang rim ya ka. Bat ban pen klan ya ka da ka hok. Bat kajing le hok. Nadu menta bat junom la junom. Kajing ie jong utrai kipai kan sale ya kani. Kak tien jong utrai. Kasam bakandai pun riu. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong paniem ukres utrai. Terwai ka jingruai bathamai hau trai. Terwai hau trai ka perthai baro. Terwai hau trai tukar kuya ka kerteng jong u. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong paniem ukres utrai. Depan benayak ka jing paniem jong u man kasngi. Tu ya thu apdeng ki jait benriu ya ka buram jong u. Bat ya ki jing phala jong u apdeng ki pai benriu baro. Ha kane ka sngi lakha hangi yaw nong paniem ukres utrai. Tu ki beneng kin chat kemen bat ka parthai kan kemen. Tu ka duriau bat baro ki basyong haka kin kerhu da ka jingero. Tu ka khendeu bat ki badon haka kin chat kemen. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong paniem ukres utrai. Di baro kiding haka klau kin sarisa namar ka jingkemen hakmat jong utrai naba wan. Wan ban bisyarya ka perthai un bisyarya ka perthai da ka hok. Un sensyari ki pai ban riu da ka jing shisha jong u. Ha kane kasngi lakha hangi yaw nong paniem ukres utrai. Kajing pulina kasithiu Paulus bakut sya utitos kalenong ka baar ka dikhat ka bakhat wai hadu bakhat saw. Namar kajing it ublay ka lapaw na kabanta kajing paniem ya kibriu baro kahikayangi ban kantat ya kajing bom riu blay bat ya kajing brai thala perthai bat ban em da kajing adakar da ka hok bat da kajing rublay ha kani ka perthai. Da ka bakmi lenti ya kajing kerman balakarku jongi. Kajingan pau jong kaburam ublay bakrau bat unong paniem jongi Jesu Kris. Ubala IT yaladi na kabanta jongi bandup suspa ingi na kajing bom hok baro. Bat baun pankhoy na kabanta yaladi upat. Benriu uban long ujong uhi. Ubatrang ya kikam babha. Kak tien jong utrai. Kajing pulina gospel bakut kat kum ulukas kalenong ka baar ka dikhat ka baningkong hadu bakhat saw. Hagito gisngi lami ka hukum na u Kaisar Augustus banto kana sa Maria ka
perthai baro kani kalalong ka khana samari baningkong menba Quirinus ulalong ulat jong ka Syria baro kilalej banai kerteng hiladi ha kasnong la jong Teu Joseph ro ulalej na Galilea na kasnong Nazareth sa Judea sa kasnong David ya ka balakot Bethlehem namar ulalong na kayeng bat kajat David banai kerteng hiladi ringkat bat ka Maria katengah ya ti ketien jong u ka balapun kun je haba kiladon hangta kisngi bakan kha kilapura bat kala kha ialah ukun prang sngi bat kala sob yu da ki janso bat kala penthia yu ha ka sing od namar ba amsham don jaka yaki haki yem basa ha kata ka jaka ladon kinong aplang brod halum ki baya apmiet ban pet yala ki ken hun badu angel utrai lapau haki bat kaburom jong utrai kala tanshan halor jungki bat kila septing hadu kata Teu angel ula ong haki wat septing na bahakmi ngawan ra api ya ka kubor babaha jong ka jingkemen ka bakraw kabanwan haki brio baro na ba menta ka sngi hasnong utabet lakha hapi yaw nong panim ubalong ukres utrai bat kani kanlong kadak yapi pensya miyaw kunlong bala sob daki jan sob bat bala pentia hakashing od bat markum tau lapau upat beneng belien ba lembat uta u angel ki barwaya ro yaw blay ki ong kaburam hau blay hajarong tam bat ha kaperthai ka jingsung ha ki brio ya ki ba u ye ka gospel jong trai